Yara utrai, hallelujah. Kin men bat ki para ki be how try Jesus Christ. Ki long pa bat ki long kemi. Ki kun samla bat kan pe bat chandram. Kene ka por ka bakanta. Ya ka bangadon ban ong yipi. Ba umun sim khoj utrai. Upan ki apo janga. Ukun tu yanga. Uang ko khon janga. To pelong ka jing duai menta. Bat to duai menta. Kidon kilong kami. Kibas ngaw jenjar men sim haka jing em jongki. Baki mat, baki kendo, ia kata ka jing jenjar men sim. Kat banganang nya ene ka kali, nganang mut ban lej jing lej. Ngadon hang ni hasurap. Haba pengkijur to men sim khoj ublai hapo jonga. Ukun tu yang baru ong ko khon jonga. To duai no menta. To sange no bat to duai. Kidon kilong kami. Kibas ngaw jenjar men sim. Ki jing jenjar men sim jongki. Naman tau lok jongki. Kolong kami. Pis ngaw jenjar men sim naman tau lok jongpi. Ulok jongpi uyaj singaw bah. Udi singaw bah. Ubam singaw bah. Uyaj auria. Kadok not jongpi kapang. Pidon na kajing kuslai. Pidon na kajing singaw si. Pidon na kamansim. Kabajinjar. Kidon kilong kami. Kibas ngaw jenjar mansim. Namanta. Kipersaku rim ki jongki. Pijau ki umat. Pidon kadok not kamansim kibas ngaw ram. Habab hiu i siya kipersaku rim jongpi. Pimya day jing mot. Pimya ngaw tu jing mot. Pidon ha pedeng jong ka jing elek ka jing em ka jongpi. Pidon ha pedeng jong ka jing kuslai. Pidon ha pedeng jong ka jing singaw si. Pidon ha pedeng jong ka jing singaw ram. Ha ka ni kapor. Ngan kersyani pi. Bat ngan pendam ka jing duai na ka benta ka jong pi. Kidon na menta jong pi. Kidon na pedeng jong pi kilong kami. Kiba singaw jenjar mensim. Bagi jing pang bat ka ba jing shitam. Ka ban ben ka dak hotmat ka jong pi. Pisngaw jenjar mensim ika jing pang. Pisngaw jenjar mensim ika jing shitam. Kaba kata kaba lek ben ika dak hotmat jong pi. Kena ka por ngan duai na ka bantah ka jong pi. Kidon na pedeng jong pi kilong kami. Pisngaw jenjar mensim. Pidon hapo hospital. Pisngaw kuslai. Pisngaw si. Pisngaw kudlat. Pisngaw kurmar jing mot. Haka ni kapor kapaganta. Utray ang to duay. Kidon kilong kami. Kibasngaw jenjar mansim. Duay na kabanta ka chongki. Ngangam tip hang no fidon. Ngangam tip haka no gajaka ka fidon. Haka ni kapor. Kumbo utray. Uang sange no. To duay no syua. Kidon kilong kami. Kibasngaw jenjar mansim. Nga kanay kapor. Ngan duay. Nakabanta ka jongpi. Kidon na pedeng jongpi. Kibasngaw jenjar mansim. Kapi. Dang sa aram. Pimpat lai ya karam. Pimpat iyo ban siudep eka pisa jongki way. Kakamay ka kaji jongpi. Kalahiar. Piyo i ladi. Pisngaw kurdo. Pisngaw jenjar mensim maka jing em jongpi. Pisngaw pisa mensim maka jing em jongpi. Pimdon ka jing suk. Pimdon ka jing hun. Haka mensim ka jongpi. Haka ni kapor. Ngan kersyani pi. Ngan pendam na ka jing duay na ka benta ka jongpi. Haswa ka bangan duay na ka benta ka jongpi. Ngakwa ban ong ipi. Ngapediang i ifi. Ngapediang singaw bahay ifi. Dega jing iit ke jong try. Dega jing iit ke jong belai. Jong kena kapor ke bekenta. Haka kerteng ke badan kabor ke jong try jong long Jesus Christ. Ngai ke belai iit ipi. Yo way po way baro. Jong kena kapor ke bekenta. Ngakan tu ipi. Bat ngai yo wer ipi. Shim ne ke kabu. Shim ne ke lat. Ya duai lang bat nga kena kapor. Kabau try unle isna ipi. Kabau try un ya rap ipi.
hapdeng jong ki jinjar mensim ki jong pi ngitip bau Jisu ang naga gospel jong Yohanes khat saulunang dekat ke baningkang ke bau Jisu ang wat ki kuslai naga donut jong pi wat ki kuslai naga donut jong pi u Jisu ang u blai ang tongej hau blai bat tongej hangaru ngaong ye pi wat pediang ki mensim kuslai wat pediang ki mensim jenjar wat pediang ki mensim jing singosi ublay ukhangi ban kuslai ublay ukhangi ban singosi ublay ukhangi ban jenjar u Jisu ang kumne pediang ki jingsuk ka jengu ong ye ka jingsuk nga no api hapertai tu amdan jingsuk ka pertai kamla ban ai jingsuk ipi hapertai ba pinom yo re ka jingsuk ka basisha ka jingkemen ka basisha pin yo tang hau Jisu u Jisu ang to ngej hau blai ngej hangaro ai bagani ka donut jompi kan ngej hau to ba krabor ba donbor u bala ban ya rap ye ka jingem jompi u bala ban le isna ye pi u bala ban kershan ye pi u bala ban pensyaik bor ye pi u bala ban ai pi ka jing suksim ka jang u bala ban bu ye pi ha ka jing suk ka jing keman ka jang kini ki jinjen jar mensim ke jompi lada pi ngej hau blai lada ka donut jompi ka sno hau Jisu ki jingmot jompi pi IT lut chau Jisu ka jing em ka jompi pi IT lut chau Jisu pi yo ma shisha ka jing rap no blai pi yo ma shisha ka jing isnai no trai pi yo ma shisha ki jing ai ke babhatam ke jong trai pi yo ma ke jing kerku now try ken mau Jisu ang naga gospel jeng Yohanes kan riu lunang dekat ke balai pulai ongala keren ni kini ke ai api ba pinyo ka jingsuk hanga henroi ha kata ke pertai pinyo ka jinjar tolong shlor pi ngangala job ya ke pertai u Jisu ang nga keren ye pi ba pintip ba pinyo ka jingsuk nanga u Jisu ang nga keren ye pi ha pertai pinyo jinjen jar tang hau blangi yo ka jingsuk tang hau blangi yo ka jingkama lade pi don kolong kami hapedeng ka jing singo jinjar mensem hapedeng ka jing kuslai hapedeng ka jing singo si hapedeng jang jing ka jing alep ka jing ele ka jing em ka jongpi pi don i jingkit e bakia one bread how try IT how try ka ktien jom blai ka keren naga gospel jong Matius kat wele nang dekat ke baar popra u angkum ne to wan hanga pi baro ki bathai bat ke bakia ka jingket de ngan penjam bivi ong Jisu one bread halor jomo bread how blai ye kan ke jinjar mensim jongpi bread how blai ni ke jingket e bakia jongpi bread how blai ini ke jing singosi jongpi shisha wan jik pertai ukit ye ke jing singosi jongpi ukit lut baro ye ke jing singosi jongpi ukit ye ke jinjar ke jongpi ukit ika jing singosi jompi ukit ika jinjar ke jompi ukwa yang ngaye pi bangin don haka jing kemen bangin don haka jing suk ke joma ublai babha ublai ba it yang ublai ba it ya fi ka ktien jom blai ka kran naka chichi jong Petrus ke baningkong sana nang nakhat ka ba arpunyao dag ba brat halor jung ubaro ika jing kuslai ke jongpi pintip ba pinyo tip ba pintip ro unang sumar jongpi ubala ban sumari pi tang ublai ken u Jisu ubada Nasaret ubala ban sumari pi unang sumari ke jing em jonga unang sumari ke jing em ke jongpi dai tang ublai ken hallelujah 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 yai ngo utrai nyai ngo ublai uba sumari nga uba sumari pi ko kikang kibadon hapedeng jangga jinjar mensim pisngau jinjar mensim na mentaulok jongpi pisngau jinjar mensim na mentagi kon persa kurim jongpi pisngau jinjar mensim na mentagi jingpang ke jing stom ga ban ben ga khatmat ka jongpi pisngau jinjar mensim na ka benta pidon hapedeng karam ba phim patla siudap e karam pisngau kuslai pimdan ke jingsuk pimdan ke jinghun pimdan ke jingkemen
haka jing em ka jong pi uman sim khoi utrai ong inga to duai ka ne ka por ka bekenta ukun tu inga ong sange no ekali yeng no mentah duai no keloi mentah ki briu ki don kam jing duai nga ka ne ka por nga ngo ko ngo bangan duai ne ka benta ka jong pi to yeshim bentalang bat to ya duai lang ya ka bangadon ban kersyani pi tiga jing duai ka ne ka por ka bekenta to ngine duai. Hallelujah, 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 hallelujah. How raba baba ba shande ralama sokoraba kayanda raba shande try rap lam kin kilong kami kebadan ha pedeng jing singo jinjar man sim kebadan ha pedeng jing kuslai kebadan ha pedeng jing singo si try metip ke jing jar man sim jing ki metip ke jing singo si jing ki metip ke blai ke jing e jing ki metip ke jing ele ke jing em jing ki kene ke por ke bekanta ya rap lam ki ke blai jing hallelujah kta yu lok jing ki ko try pen singo thu yu lok jing ki ko pa yo banang ban kala pamut unang ban pai sheme ko try be jing inang ban e no ki kam singo ba pertai nang ban e no try ka di ka bam nang ban e no ki kam oria ko jisu blai jonga try jisu kta pen im ko try jisu blai jonga kilong pa baro kin syam kilanti jonga jing kala bamut ko try jisu blai jonga ya ka bakin tip e me ko try ban shakri me ban le ka man me ban e me ban but me ban pen singo ba me ko try oh blai jonga hallelujah hallelujah ya rap le me kilong kami ya rap lem try kilong kami ke bamat ke jing singo si ke bamat ke jinjar ke bamat ko try jing thang man sim ke badan ke jing pang man sim ke try ji sublai jonga metip ke ko pa ba ke don ke jinjar man sim ke menta ke persa kurim ke jongki ya ke baki ko try ke don ke jing asngau thu jing mot ko blai jonga ya rap lem ban penbet ma me kini ko try wan ra ablai ha pedeng jongki de kata ke jing kemen ba de ke jing suk ba de ke jing ya it kenang ban ya it ko try ji sublai jonga ya rap lem ko try isnai lem ki ko blai jonga hallelujah ji sub e jonga metip ko try jisu na pedeng ke long kami ko pa ke badan ablai ha pedeng ke jingpang bat ke jing shitam ko try ke singo jinjar ke singo kuslai ke singo jinjar man sim ko try ni mentang ke jingpang ke jing shitam ko try ke balek ben ke khatmet junge ne kantang ada dua ke kerteng ke jong jisu blai jonga banasat nga dua nga beno ke jingpang ke jing shitam na khatmet ke jong ki ko try nga beno ko try jisu blai jonga men kta de ke ti blai ke jong me ke khatmet ke jong ki try men pen khia ke blai jonga men tap de ke snam ke me ko jisu ke dekat met jong ki bakin yok mat ke jing kia bakin yok mat ke jing palai ke jong me ko try jisu isnai ke jisu ngau snai le mi ki play jong hallelujah rala bashande rala masokora bakhayanda rabashande ya rap lem ko try na duk menta ablai jisu be kin yok mat ke jing kemen ke jong me bakin yok mat ke jing suk ke jong me bakin yok mat ko try ke jing bah ke jong me oh jisu blai jong hallelujah men bu eke ke jing kemen men bu eke ke jing suk ke jong me ko try men da men kedup ko try ki jisu blai jong hallelujah men sim ko men le isnai men singos ai le miki ko men sim ko diam ka beram nga aisha me try keteng jisu ngapa amen amen ya roi try ublai jong jing kemen ublai jong jing suk unlong lembat pi lengba ka ne ka khubor bo men sim try ong to duai umen sim jong blai un ya rap efi un wan ra ka jing kemen un wan ra ka jing suk ha ka jing em ka jong pi ublen kar khoi fi namata ka boram jong amen